Ha kawei ka nongbah la don u pastor uba pawnam bha, uba kyrteng u Pastor Elidon. U long uba stad ban kren, uba lah ban ktah ïa ki dohnud jong ki paidbah. Man ka sngi u ïalap shaphang ka jingïeit bad ïa ka jingïaineh ha U Blei. Bad bun ki briew ki wan sha ïing mane tang ban sngap ïa u. Hynrei hapoh ka dohnud jong u ka don ka jingdum kaba ym don ba tip. Une u pastor u la sdang ban pyndonkam bakla ïa ka bor bad ka jingshaniah jong ki briew. U shim pisa na ïing mane na ka bynta lade. U im ha ka jingïoh myntoi bad u pynbieit ïa ki paidbah da ki ktien kiba bha, hynrei kiba ym long kiba shisha. U tip ba kaei kaba u la leh kam long kaba dei. Hynrei u pynshlur ïa lade da kaba ong, U Blei un map ïa nga, nga dang shakri ïa u hi. Ka jingngeit jong u ka la kylla long tang ka jingleh mynleh. Ha kawei ka sngi, katba u dang ïeng ha ïing mane bad u ïalap da ka sur kaba jam, kynsan kynsan u sngew ïa ka jingpang kaba jur ha ka met. Ka khlieh jong u ka kylla bad u hap noh ha madan ha khmat ki paidbah. Ki briew ki la ang lyngngoh bad ki la mareh ban ïarap ïa u. Hynrei ha ka jingmut jong u, u pastor u la shem ïa lade ha kawei ka jaka kaba khlem jingshai. Ka long kaba dum, kaba shyrkhei bad kaba dap da ka jingsyier. U ïohsngew ïa ki jingkhan bad jingïam kiba sngew shyrkhei. Ka ding ka ïeng sawdong bad ka jingshit ka pynpang ïa u haduh ba um lah ban shah. U pyrta, kaei kane ka jaka? Ka don ka sur kaba jubab, kane ka dei ka jaka kaba la pynkhreh ïa kiba thok bad ïa kiba pynbieit ïa ki briew. U pastor u la peit sawdong bad u ïohi ïa ki briew kiba la shah shitom, kiba kyrpad jingmap. U sngew ka jingsyier kaba khraw. Nangta u ïohi ïa ka dur jong u hi, u la shah tan sha ka ding. U pyrta da ka dohnud kaba pait, em, nga dei u pastor. Nga la ïalap ïa ka ktien U Blei. Hynrei ka sur ka jubab, me la ïalap da ka shyntur, hynrei ka dohnud jong me ka la jngai na U Blei. Me la pynbieit ïa kiba bun bad me la im ha ka jingsngew sarong bad jingïalam bakla. Ha kata ka por u sngewthuh ïa ka jingshisha kaba pynmong ba ka jingim jong u ka la long ka jingthok. U dem bad u lynñiar, u kyrpad, ko Blei, sngewbha to map ïa nga. To ai ïa nga sa kawei ka lad. Kynsan kynsan ka jingshai ka wan phai. U pastor u kyndit na kata ka jingïohi bad u lap ba u dang thiah ha madan ha ïing mane. Ki briew ki dang ker sawdong ïa u. Ki doktor ki dang pyrshang ban pynim ïa u. Da ki ummat kiba tuid u sdang ban pyrta, nga la leh bakla, nga la leh bakla. Nga la pynbieit ïa phi, sngewbha to map ïa nga. Ki paidbah ki la lyngngoh bad sngewkhia. Hadien ba u la koit, u pastor u la kylla lut. U phla paidbah ïa ki pop jong u. U sangeh ban shim pisa bakla bad u sdang ban im ha ka jingngeit kaba shisha. U shah ban pynrit, u shah ban shah kynthoh, hynrei u pdiang lut da ka dohnud kaba sngewrit. U ïalap biang, hynrei mynta ym shuh da ka jingsngew sarong, hynrei da ka jingkylla kaba shisha bad ka jingsngewthuh ïa ka jingma jong ka pop. U maham ïa ki paidbah ba kin ym im ha ka jingthok kumba u la leh mynshuwa. U Blei um peit tang ïa ki ktien hynrei ïa ka dohnud. Ka jingim kaba thok kan lam sha ka jingjot, hynrei ka jingmap ka dang plie lad ïa kiba kylla bamut. Ka por ka dang don ban kylla, hynrei um dei ban pynslem. Khublei ïa phi baroh, ïaroh ïa U Trai.